Kajing puli na kashiti badikong Paulus bukhoi chaki Kristan na Thessalonica kladong kabalai kat khot en yo hadu khatlai nila snut ngem shibunda kajing e jumpi hapdeng kajing ladat bad kajing shipa jumi nisno im dang lada piyens kem ha utrai the ainin angu ya uplay na kapinta kajing men baro kabang nisno hakmat chu na mar jumpi na bamiet sngi ngi kerpat shibrhem yeu bangin dubla banyakindu yapi markman barban penben ya kanu kajing duna ha kajing e jumpi do ublehi ubalong ukpa jungi utrai jungi ujisu kin penyat bet yengi shapi but do utrai un roy yapi but un penshle yapi da kajing ye it markliang but yabaro thik kumba mangi ni yapi do un pen klan yaki do no jumpi da kaba penlong yaki kibasur but kibatlem hakmat ublei badukpa jungi anda unwan try jungi jisu lembat kivil khu ju baro kaktien jong utrai kasam khandai po with khot lai hadu san khat ar hadu khat saw bat khat nyu mipin kala khendo biang ya ubriu da kaba ong ko phun bin riu to phai biang sha kameram o shi hajar snem hakmat chome kalom tang kum kehen nin bashuja ne kum shisin au min min merong bak ya ubriu kum kajing phos niu kum uplang ubakhi minstem kum ta tu hi kai hangi ya kajing lanot kajing im bangin dub yo kajing start kado no to jamno ko try lanu ken to isin a yaki shakri jome to pendap yangi min step da kajing e jome bangin dub shatmen but yins ngo bha baro shirta to kajing kerkhu utrai play jungi kandan halor jungi to kerkhu ya kajintrei kikti jungi to penroy penpar ya ki kam jungi ko gospel kat kum Matthew klandong ba ar phusau kat khot sau phu ar hadu sang phoi ti do sharai na ba phim te ha kanu kasni utrai jungi unwan kin mau ya kane lada utrai ying u latep ya kapor wa unom tu unwan unjin dala ab but un om dala sha ya unom tu ban prong ha po ying na kane ka daw phiru phidei ban long barobor ki ba la khre dupa namar khun ubriu unwan haba phim mi lenti satya haba kumta wei ushakri uba husya ban ubala banshanya dei uta ya uba utra ying ulathung rangba halor ka ying kasem ban pet ya kabam kasa hakapor babya su uta ushakri ladalap ba udang ne yala ka kamram haba kenra ju wan phai the shisha nga ong hapi uda ukenrat unthung rangba yauta ushakri halor kaspa ka hajar jang ubaro henry lada uta ulong ushakri basniu un perkhat ukenrat junga udang slem banwan but unsdang ban sho yala ki para shakri bat ban yabam yadi bat kibuat ukenrat uta ushakri unwan phai ha kasni ba khmi lenti bar ha kapor ba umte de ukenrat ubidai ye u bat unpha ye u lang bat ki arsap hangta unning yar bat un kiryat nyan ka gospel jong utrai